Aku boleh fiwe pui barok hakal tengge jong Jisu. Ngini pulih ke tin ke jong blay ne ke pon Yohanes nong ke baar. Kani di ke bentai ke ba ngi ju pulih bahana ke por se ke por bat ngi layo sngo baharu iki jikai ne ke tin ke jong blay re ngini pulih biang ne ke tin ke jong blay ne ke nong ke baar Yohanes ke khot ke beneng kong ter. Ke tin ke jong blay ke ong ha ke balai ke sngi tiladon ke jing khawai Nongkhryiem hakana Galilea. Lalu fipet ya ke culture jong ki Jiu haba ki khawai kum jo khawai kum ngi khasi tang sisngi. Ki Jiu ki khawai boro stio. Ke snong baro akleyawan bat kleyabam kledi. Kani kledi ke sngi ke balai haga jing khawai. Bada ke sngi ke menengkong le si la iwan pat ba puk, sngi ba ar puk, sngi balai lut no sendon kawan. Kani di ke sngi ke balai. Kadang ke jing khawai hapo kana Galilea. Bang asno tenat apa berkat ini ke number lai. Kadi ka sngi ka balai ka butrai umi ipat. Amen. Kadi ka sngi ka bolong jingkawai na ka benta kisenran ki jong trai. Bat kalong jingkawai ru na ka benta jongi hadu ane ka sngi na marba utrai la mi ipat ka sngi ka balai. Lam da kum tangi syakri u blai u bayap tem dan jingmot. Bun ki blai lani kita ki nonghikai blai. Pangi pulih ngitip yaki don peden ki layap ki klemi ipat. Dan na pring joking imtip ru jayu yaki namar babalai bakam dan ru kata ka history ka bapentik kena ya kata ka jingdon ka jongkiru tading ta udai tangu Jisu historical figure ya ka bangi detip ba la kha ya u nagathe soti bat ngi tip ya ka history ka jong hadu ba uyap bat ka bible ka record ba udah mi ipat bat uim hadu menta tadeng ta bangi don be ha ka jing khawai. Haleluya. Hari ni kapor Jisu ulat. Syakani ke jing kawai hapo kane Galilea. Bat ka kemi Jisu kalau don hangta bala khot ru yau Jisu bat iki senran jong ude. Hari ka ong baka kemi kalau don hangta ngam tip la khot am khot ke kemi ka kemi kalau don ri tang yu Jisu tho ang ni bala khot yu Jisu. Jisu mat mde bo klemran we. Shule galet ento kham khot. Da khot yu. Bat kita khot yu Jisu bat iki senran jong ude syakata ka jing khawai Nongkhryiem. Sngi ka balai u Jisu mi pat ba udan hadu menta. Badeng taman laga sngi khawai da ka banging kemen how try. Amen. Tadeng tangi hapan sno tu igene ka we bangim de isu ha ka sngi ya ka ba try dan ka ding pnai ka bangin yam. Dan preng jong fi ki bang yam ha ka ne ka sngi re kwa ba dong fi utrai ula mi pat. Ba ka de ngi bangin kemen begini syat kemen dan na preng jongki ke senran ki lingo abu trai mi ipat Thomas orta tin wong ngam ngai se dan na preng ki basngap rumah ke por ki ngam ngai renget ne pim ngai utrai so mi pau yo Thomas mi pau hadin prasngi jong ke mi ipat ke jong dan na preng kita ki badang dan na ke sngi utrai mi pau mdei shu menta dan na preng chuki na barbakim ngai un mi pau ke sngi jing bisar. Lek kum no segi bisar pat. Try. Oh ngan nget no if you try. Oh fi dei sama. Oh no bisar syade ma fi. Try ngan pediam no if you tak sengi mo. Dang long syu hi. Mla syu. Tadeng ta habalaya lap. Kisenran ki lailap, u Petras lailap, kita giwe ki lailap ba u Jisu ulami pat ulawan ya kendu bat ki ladang idang artatien yo bangi kendu pa di u Jisu haga sengi jing bisar kata di ke bamah palat. Tadeng tau try ulami pat. Kadai ka sngi ya ka bangin ya kemen namar kadai ka sngi khawai. Kadai ka jing em jong Kristan man la ka sngi kan mau kadai ka jing em jong ka jing khawai. Amen. Lada ka perthai kanang ban le kemen wa lada ka don ha ka jing sosi kan utam mangiling la don lupa ka jing kemen. Amen. Kadai ka jing em jong Kristan man la ka sngi kadai ka jing em jong ka jing khawai. Jisu ang mno ngayang ha ka jing khang bangatit. Balada pi play ngayo ban rong happy, balada pi play ngayo ya khawai bat pi pin ya khawai bat ngai. Amen. Tadi tangi kum ki banget, gede bercukuman baik. Haleluya. Tadi tak bun sin. Tentang wan Jisu si menang susi ngir kewe man ngitip utrai ula mi ipal. Bagi tip ya kata lada kadon ke jing ka bakat no. Ngitip banginum sakut sa ha kata ke jing na mar butrai de ula mi ipat ngin sami ipat na ke jing. Amen.
Ni syakri try bla mi pat kadang ju ong bahe kata la da pidan jing ka bakat no ga ji im jopi. What jugus lai. Kombo try umi pat na kata ka jing tap na ka jing yap. Un pun mi pat ya piru na ka jing sosi sya ka jing keman. Amen. Jangan baca jing im jopi julelai. Long kat balong julelai. Mar ngitip. Kadang kabala syai ka pertai kampat kot. Amen. Hala ka fila yap no te hak jing susi kata te habo jing kali balai fi yap ka jing susi. And la fi dan hau try, kombo try pun mi pat. Mi pat yala din na ka jing tap un pun mi pat ifiru na ka jing tap ki bakan jaman siam. Amen. Tadeng ta la khat yu Jisu siya kata ka jing kawai Nongkhryiem. Setenat ni bakhat yu Jisu siya ka jing kawai Nongkhryiem. Ngi buon ha mentare mo ya tho ni portlang ya tho ha ya buon ha ya tho le. Ki khat yu Jisu ni. Ki penan borom yu Jisu rega besusi ke ditang hayang mani fi. Dalapo siya yeng pat. Mdan jo Jisu hayeng. Sai kata pula thiet. Dan belabuk lupa tu. Long dia bang penram dengan susi namar ba ladapi ang bam dan kam yu Jisu tapi lai ba dan kam pan penan kam kerteng Jisu lai we por pen ya tho lagi tho him tu kong ka so kamarat ke klaro biang yam. Tading tahabang ikat yu Jisu kan ma bau Jisu udan nadu ying mani bau udan hayeng ru. Amen. Dan ki ba na le kum no pi pastor na ba hapen subhai ki ba hayeng tahap tem de jirai perthai. Dan kui ke yeng mangalek sisien bam dede banang bastat tem jirai. Dah ketin si sudah na basdah bakul. Yu Jisu hayeng mani da poi hayeng la khat yuksoi. Tading ta habang ikat yu Jisu kam tama ka jing kawai ka jungi ai bu trai yo ka burom na do sedang do dakut. Wat num penso bahaya ki breu. La ki ni tem na kata tam os abjar la biang tam di right trai. Mano penya itu je kawai. Penya yu pi ki trai om dei ki banabar. Tara bahaya penso bahaya trai bodan na tu je kawai ban itu ki banabar pi wan tang sisngi. Da ya ma pir ki mla pen en ni pi. Da fi jinjar ki mla ban yarap yu yo de tong trai tara penso bahaya yu trai. Amen. Tading ta ka jing tho ka jing kintiu kurim ka jong pi abo trai udan ai be bo trai yo ka brom ladangi khat yu Jisu andre dala poi ha ka por menginya ba menginya di haba ka por ka menginya le ka man ngi khat na de kiksut yam kiksut kin wan sisa namar kumba ong mentan am habarwai te habarwai sngap jirwai jong trai ka wan jimpen khia te ka bomut kadan ka bor ha ki jingwai kadan ka bor ha ki jingtam ba ya ka bangi ngim la ban sno tho Handai kadang kabor ke jing sisa. Namar kidon ki minsiam ha ki jing ruai. Pin kan mau kene kawai habau David urwai. Uksoi na usol umi de. Usol uyok soi uyok mesim beman ong tim ke jong blai. Khubor. Ulemer. Re anda bau David utam urwai. Soi mi lot baro. Pin kan mau nam kumno ba upol ba usilas kidan haga bendi ki rwa ki ro itra jayo ki klem fokus yala di le ki klem fokus ne man pe yala di lapang ta kamet ni la belut lu te por ba syo la sempat la mang lu kamet upol klem ong pi silas te pe me long kom no menga asus nai ni me la syakri beli long kom ne beli kem ya dai ngi me so silas dong hokin pol mong ya syakri beli kat ni beli te jung sneu Sekala dia wan dekat ding na buneng na wan ki angel menyarap iklam yarap. Pet mek long no. Ni lapang pelat tu masak sempat ni melapang mek. Ni ngar ken piba ni. Ki klempet ru haki kijat juki don kinjeri hakti juki don kinjeri ki klempet ta. Klem selang ta kamet klempang ta kamet hoi wala dapang maknaru. Syate syako mende ki sedang manruai. Mende haduk da dekut ki kinjeri bagi sedang manruai re haki kinjeri ki ruai. Haka bendi girwai, haka taka bedum girwai. Pada bagi sedang menruai, haki sedang men yaro utrai jayo, kawan ke healing. Ngangai kamet jungkiru ka kia. Kikin jeri gitu kod hi. Amen. Kita ki badan hangtar ha bendi. Kio mesti makhoilut. Dia tak tahu habla pra ka bendi keme pet na bendi. Dadi dang don mesti kusoi fi dong. La pra bendi, jal run. Haba kiki ruai kumut kita ki biok sngur ki jing kula. Kita biok sngur ki jing pen kia. Tadau habang idon haka presence ka jong blai ka don ka jing khawai.
Tadi dah kejing kawai ngi dia men rai ban yaro man ban kraw ikut teng ke jong Jisu marka yeng ke jofi kan yo jing ben kia amen pi bi yo jing ben kia fi yo jing lai lo jeli kita ki bi ngor baro kin yo jing pelait jing ben kia Amar kata ka bendi ka bako mam kam dade ta ka bendi ka bakan jado hoi ka pra kata ka bendi ki jing kang gida plino handa ka bendi ka bakan jaman siang go shisha kan pra Soitan on nak bantei ban kom ye kita ki ba mani ki be ro yo blai bangai fi Trai jung idu trai bakraw. Ngalai kan ngut chu ki bru ki bapang ki sitom. Ong shurwai bet. Rai kam no, ong rai bet. Ya ro bet. Tadi bersusi ro rai bet. Ai ka don ka deliverance. Ta ka daw habangi ngidan ha ka jing khawai kan mau penon borom yo blai. Trai ha baudan ha ka jing khawai am. Ka tu ka shongkai kan man bha. Lada ka le ka sngi kharo. Uto balong sngi kharo. Niti kon jong piru. In man baha namar bapitem, ye ke jingerwai, pi pendan buram, ye oblay, katu ka yeng kan long ka balakarku. Kamentoy ban shu tho ha katu ki jing tho ama Christ is the head of this house. Bar katu bathok lang to ma. The unseen guests at every meal. Ong Christ is the head of this house, tambo de guest te. Mdi utrai, ude tau guest bushwan kai. Tadau, lalu Jisu shongkai yang jupim dan jimentai. Utrai, Christ is the head of this house. He is the unseen host. Nana, he is the unseen father. Ukpa, ubadan ka yeng ka jang pi. Tading ta ai bu utrai, de ban long tang ugas. Ugas pi pi Shanghai. Not purun ja. Ugas de shong tang kamra shongkai. Jisu Lada ude uges usyong tang kamera shongkai. Unumla ban kamera thia jong fi. Numla ban rung ha kamera ja jong fi. Telada umdan ha kamera thia jong fi ta kada da miet kendit skret pos new nong ya pos new. Thia ram yo thia hab di gidawai ban yo thia. Kuslai cenjar mensim. Oh ksoi wan da miet pen kendit bat. Tadehing ta lada utrai udan ha jing thia. Ha ka kamera thia. Kababel ka ong pintia bagi jing tia ji pigan long ka babang. Amen. Hanga basuk pintia amar blai usim ka jing suk udan ka tu ka jing tia ka jofi. Namar umdei u gas bushwan kai sipor blai no. Udei ku pa jong ka yeng. Amen. Lala udan ka yeng shaja jong pi. Ka tu ka gas jong pi, tu ka khiu ka jong pi, tu ka jakabu peniang jong pi ka jakabu khau jong pi kanam duna. Mar trai de unong pendap. Amen. Tadawa ju ai bu trai un long gas. Ong trai me de ku pa jong de ka yeng. Me de trai jong ka yeng. Tadi ta hab yai da ka rule ka jong u ku pa jong ka yeng. Lada ka kmi u ku pa gna la ka jong ka rule ki khon ki long no. So bang lagi khon. Tadi ta habangi ngi ong bu trai u de kle ka jim ka jongi ka mot ngi hab yai ha ka ta ka jing alam ka jong u ku mu kapten. Amen. Tadi ta ai ngu yu blai. Pi bas ngap ngi be don lang hang ni to ai bu utrai long utrai jo ka yeng jong pi utrai ga jing im ga jong pi utrai jo ki aka baro wat ju kam trai ngi si ong me kata wat ju kam trai bang kani ga de jonga kani ga jonga yo pi jinjar ga di ong utrai jong ni ki aka baro tara pi jot ka jan utrai ai jan da ka we pi lut ka gas ai da ka we lut khau ben thiet da we lut pnyang la te utrai namaru de ku pa jo ka yeng baru dia kupa ubam jukardo haki eke baro. Amen. Tadawang wat kuslai ke ifin bam, ya ke ifin di, ya ka met jong fi ke ifin kop ngatip nga ong trai. Nas pembiang ah. Higwa ayo. Wat kuslai ong trai. Taga we ong, to wat chwe ke ma ke jong. Ba de ka hok ke jong. Ya ke eke baro an sai lang tam pi. Ke ngin wat bu trai de mlong trai ke sim chong ikan. Amen. Adaw mau de utrai. Kani ka yeng ka cut you Jisu. Ka invite you Jisu. Baru Jisu lawan hakani ka jing kawai. But haba udan kay ka baja. Kalalut kawan. Ka kami Jisu kalaang hau. Kim dan wan syo. Nga sunod haba kalalut kani kawan yam. Ka kami Jisu kawan ya tu syo Jisu. Tading ta kani ka jing kai. Bala kalut ka ay naga jim ka jungi ya tu syo Jisu. Tading ta kwa abang fi. Tada pia tu. Haki brio jong ka percaya kin ai laka jong ka idea. Tadi ta ka Mary haba ka tip baga ne ka yeng kala lut kawan ka khim shimle yathu eno kala yathu bisu Jisu.
Tading ta pidon jing duna ayo ka GM jompi ya thu ta hau Jisu namar hau Jisu kadang ka jubab. Amen. Ya thu ong try. Pidon ka jing kong ya thu try. Pendam sini jing kong jonga. Try. Ni nga sudan bitu jing ikwa ada try. Ti jing brai ada try ong komputer ta wan ni me. Utap lo mesin bakoi. Wah mesin bakoi ngi am bakalat no kita ki baro. Tading ta ladang gidon kan no ka jing duna ka jing ka jungi lada ka de ka jing ka bakan jadok lagi jing don kam ka bakan jamin sim hagi ki baro tell it to Jesus. Amen. Ya thu show Jisu. Fidon kan no jing duna ka jing ka jong piru. Ya thu on try ka duna ka ta try. Wa julan ban shule men le. La fidon ka jing duna ya thu hau blai. Utrai udon ban le ya ka kamba. Badang ta kalau lut kawan ka keme u Jisu kalau ong hu kim don wan shu ka ya thu bam don wan shu. U Jisu la ong ha ka. Ngadon kam ayu bat pa ku ka breu. Ka por jonga kam pat poi. Don kam ya thu. Tu pulih ka di ka por bat nga. Ka sam san busan ka dekat arpu ar ka ong kom no. Tu berat ialah ka jingkit halor utrai ti un shan ya me. Ti num sha ban ben ki yau bahak lano ru. Kau ngomong? Berat ialah ke jingkit. Lalu fidan ke jingkit. Fidan ke jing duna. Fidan ke jing don kam. Ini kata ke jingkit ke bapikit. Ke jing ke jing berat hau try. Ti un shan ya pi. Unum sya ban pen ki ya bahak lanu lu. Amala da fidai ki bahak ki jong try. Da lele finum ki. Wan ke eryong bakar no. Wan jing tenjo bakar no. Wan ke jing pen ki kan no. Rai finum ki. Namar fikia, namar fidan ni kektin ke jong blai. Ndai tu plastik sen bel air mo malala air thar. Nek sliding ka basuan kal air kal air. Na filong grounded how try. Piato show try. Pinyeng. Pinum syarong. Amen. Kting ke jong blai ka ongom no, wi Petros san nyau ka ong no. Da ka babret halor jong u, ya ki jingku slai jong pi baro. Naba usumar sukher mau syapang jong pi. Berat utrai, iki jingku slai jong pi baro namar udewe utrai wasumar sukher. Ya pi. Berat ha utrai. Invite ya utrai ha ka jingem ke jong pi. Ha ba pi invite you try ha kata ka jingem ke jong pi kan mau ka jingem ke jong pi ka de ke jingem jong ke jing kawai. But ha ba ka don ke jing kawai kanum don ka jing le ran. Hakani ke jing kawai ka along kumta. Bakiniru kila sedang menleran namar bakalalut. La sedang saukerang kitraying. Balut kawan. Kameri ke tip kawan ya thu show Jisu ka bread ya kata ka jingkit ya kata ka jing leran how try. Bau Jisu wong. Ngadon kami buat pa aku ka breu ka por jonga kampat poi. Deh. Wong padon kam la yu nga ka por jonga kampat poi. Fitip na. Lada kameri kam pa yu Jisu ban lem Jisu try umpat le teh. Ya ka jing syakri ru. Nama thang ni ha try fin da pet dekat bakat bai kong. Ya ka ni ka ban kong na ki kamba jong u ula le hakana Galilea ba ula pen pau yalah ka buram. Kamut ka dai ka meri ka push ya Jisu le ko Jisu. Jisu le kani ka dai ji ka ki kime. Ma ki kime ki den penslor ki kon man syakri try. Amen. Ka breu ka start ka? Te ya ka? Yeng. Penslor mapi kikme kikpa penslor lagi kon ke jong fi ban syakri utrai. Bun sin singi ublai kim juan jing syakri belai dakali don exam pi pastor la mandi tak ada hap crack cut si Sunday. Cakap long kon syakri utrai za pe to exam jo pi. Mo singi ublai tentang ki man ki aida bu kum ta. Pang ita hap lai visit ita. Kau long fi? Ha ka bade ki jong trai abi syuk trai. Amen. Penslor ya ki kon ki jong pi. Penslor ki bakin rai, penslor ki bakin yalap juga tien, penslor ki bakin syakri utrai na do baki dangret nai ong ba ki dangret tan kini sapet salik jaseng la sai dal akham he. Ko apa dong fi? Marsen ka artio latio wan yalam no si jaseng. Bakin ya sngo itu ka sound. Ka basawa, ka jing duai ka basawa, bakin long melian ka. Amen. La fin penmelian ki kun dadang ret am finong hadu la he la yo pertai ki kan bom dak at ba bom ram kinom kelatan takada ba ki kun ke ngam tre je sang sempat ki ya le lang ndir ong ki kun le ndir chu pa ya lam ki
Amen. Ya la di shong hiang pen shpa le gi kun ki le just dan kun. Ya lam gi kun. Shaka jing shakri. La gi kun ki ong ngam stunat ang tong smen bam shau shibet. Lam stunat ngan ai du shau jo ngam tai api. Sempat bai dangrit tem de dah he. Dangrit mde baki kin control ya pi. Bun sin kimi kpa ma lagi singat yong ba ni ki kun bala kala ka perthei tem long syo ban syo ya ki. Ong sngi mi kum ju banai mi kum ju. Kala perthei yu kala ma pi. Tadeng ta pen slur ya ki kun na do baki dangrit. Amen. Ya lambat. Bat ka ong mnof tip. Ngastuna ne ka ong ka khlem kran shikin tin yu Jisu kong Jisu ajam tam me. Jisu Ukraine ka por janga kampat de. Tambah kalau di ong lupa gitu ki syakri jong ka yeng ka ong kumne te kami jo ka long ki syakri ya ka ki bo un so pi pin le mo. Le. Kamu katip lupa bau Jisu sale. Bakadon ka jinget how Jisu ya ka ba un le. Dod kimi kpa kimi thu lagi jong ki khon pi. Ka Mary ka itu yu Jisu. Mu Ukraine kum ta makanaro katip ya ka download jong ba un le bet. Don kimi kpa kimi itu ikit kun jungi. Marbam judan por. Banyak kran baki banyak slok baki banyak doai baki don por. Takadao. Ladang yim sutu ikit kun ke jungi am kalong ka bamaha do kata-kata. Baik ka Mary ka sutu yo Jisu. Kalau kran u Jisu ngai tambah kelatip un sale. Tading ta galali ong lupa ki syakri. Ya kai ki bo Jisu sale bimo. Pin pet ya ka jinglong ka jong uni ukpa. Ubadai ukpa jong ukun serong aurea. Ula dap trinyo ngangai na do dangrit. Upet singai kano kanoro uklem file FIR pi. Usyang may tu up belano tunwan. Tip uson pai. Namar balay? Utip ukun jong. Tading ta kanongan ngitip ikon ki jong. Tading ta kumbaga Mary ka tip yu Jisu ta ay mapi ki kimi kipar fin tip lagi jong ki kon ki jong pi. Amen. Amen. Tading ta hadin ang niga na ka kami jong kala ong ki syakriya ka ay ro ka baun ong api fin le ken. Tadang asyus tunat haban ong. Pi ka ay bakong ka Mary le bet. Mo mar ka Mary ka ong ya ka ay ka baong Jisu ya ka ta fin le. Ka Mary kan ong ya ka ay bang ong mga le. Ra ya ka ay ka baong Jisu ong le ka ta. Ka Mary ka ong ka ta te. Ka ong no ka Mary ka ong ya ka ay baong Jisu ong le ka ta. Ngim day ban le ya ka ay ba ka Mary ka ong ring ya ban le ka ya ka baong Jisu ong mar ka Mary ka ong ya ka ta. Amen. Tiladon hangta kano Henreu ki kraum ki ba da ki mau balabu knang ya kan nyam ka jingpen kut jong ki jiu ki bangyam uwe ar ne laimon Nreu tli ki kra ki don hagane ka yeng ki badai ki ba jule nyam ki ceremonial law ki ba bu nam ta ka joga jingpen kut ki jiu haba ki wan ki haban sat ke kti jat ke jongki Shua baki kin bam, shua bakin le gano nganyam ki habban le ya kata. Henry kini ki kiu ha kata ka sngi ki lalong ki batli ong ktin ka jong play. Henry tli ki kra. Nong try, Henry tli ki kra ki degi ini. Pleng habang awat dan Henry tli ki ya. Kabanin kong gadai kasedang nadu Adam Haduk Noah. Menengkong. Kabar Noah haduk Abraham. Balai Abraham haduk David. Now David haduk ke Shillong merau. Nang ta na ke Shillong merau haduk ke por jong Yohanes. Bamantangi dan hagaya ke jong Kris. Bat kadai haginigin riu teliki ya ka bakata ka batli la pendap da ka bat la penkala wan ya ka. Kabamut Jisu ong ngam sim lawan ban penduk no igi an lani ya kinong itu lupa ngalawan ban pendap to fulfill the law and the prophets. Jisu ong ngawan ban pendap ya gani ka batli. Ngawan pendap ya kata kabam dani Ngawan ban pendap. Tadi yang tahu gitu syakri ki ong pendap mo pendap. Kamari ki ong pendap.
mau trai un sele ke. Begini ki syakri ki pendap bet. Ka yeng kam dan kam ya ka henrei. Ki pendap ya kata ka Bading ta kwa benong ifiem. Habau trai upaya pi le ka le bet. Wong trai le ka le bet teng i kumbam ilong ru teng i kumba ilong biet ki ilong kabam idon relevance ne bom don jinga dai ru Harai bau trai om pi pule ka ktien jo blai ka ong shule ka le bet. Amen. Ong duai. Tentang bathai jaban duai. Duai kan. Mong ktien jo blai. Pule ktien jo blai. Pule kan. Dong ong ni pastor ngam nang mon pule. Ong ko arajar itu oh itu. To senang pule to. Pule to H A H K A K B A ba H K ba. Pule suki. Na film su tu makana finang pule film su tu pule ka pule. Marketing jo blai ka ong pule. Amen. Na fi pule, bat yai pule, fi duai bat yai duai. Kata ka jing pule ka batli jong pi kan sekelawan. Kan kela de. Ka jingem ka jong pi kan kela. Mar mene dang don wi bri wan ong pastor fikin ma nga. Ong am kan ma shu ifi. Iwan na te na tanya sam. Hau arjar khat pram iru yong nga di genong lek bertong yong. Balek bertong. Hadin mo yosno ya Khubor na pi. Ngasdang ban sngap ngam su tu retip Shillong kom nom lu spela ka pe pi. Sedang ban sngap nakawai ka sngi. Isngap iktin jo be im su tu. Isdang man su tu. Riu bena isngap. Ilat na ka jingle bertong. Ipediang yo Jisu Christ. Bamenta isyakri bahai trai. Amen. Im su tu. Ri sngap bet. Sengap ke sengap. Sya nong kendong ba. Sikap asam. Menrei lah kalalong penban ke jingker ku mentah. Syifu ni ngaman kapor. Pang stom dia duai yok kia bet. Wo blei dole khanang iru dupen kia khanang be i. Be nang klan ke jingat. Tadeng tang ai nguk sya U Trai. Pleng. Habangi haban duai wan yaro ban mani U Trai ban wan sikijin syakri wan la kawan bet. Badai benam tau trai le ka le bet namar ka ktin ka joblai ka ong ka ta le ka le bet. Begini ki senran ki le ka le ki ong lau Jisu ong kilit tiet dau so wan mengini ateliat wan ning ni kerja so ya hap tau Jisu ong kilit tiet da ka mudur ma pise ki dap kre juan mar blai ka disngi tho atel ariam bhaim tuk top Jisu ong kilit tong had top top hab lo te to ka jain le style bara tong se panas mas apta. Mdi mapoi haduk hayeng ki hap li tong lapung. Tadi ta ki hap li chengai. Lemon tapi we kiu. Riu tuli ki kiu. Dadai kendiat li Nongkhryiem hang ni la thait de. Sibu dan ta arngo lai ngot ru ani la thait fi. Tadi ta ki li tong kam le ba ong u Jisu. Tadi ta ngai ka attitude te bla khot ikini ki syakri am. Tadau la dagi ong si sha bengi ki syakri am ya ka ka bu kan rad ong shule abad. Amen. Bading tang ai tenat begini ki syakri am ya ga ka bola pha ki ban le ki le bet. Tadau la ngi khat el bengi ki syakri ke jong blai le bet. Dan ki beri ngana ngadi syakri barit jong trai. Jing pen he pa la palat. Dau trai le kata am tre ompat ba syakri barit jong trai na. Ba bagi ho Jisu long ki tu pendap ya ki krada ka te ki la pendat shon ya ki mde bis pendap malomala ki da pendap be shon full. Pendap be full. Ya kita ki kra. Bagade kata ko abanong ifi ni kasngi. File agi game tau try am le andok ka anot. Full. Nai le half hearted. Nai le steng men sim. Bamban se le gale. File agi no kanoro le be nak menta ka buram ga jong blai nai le taman pendap rekom. Tadau kini kita pendap be shon ya kita ki kra. You know it right? Tadi ta haba fi ice kam jong blai ro ai be in the dap shon. Bun sien vi ka kardan em baga jing ai tentang mi hap ra pi. Ngadi doktor. Ai kan no. San pau ten ka chu blai. Ngalo tu khar khrong ra dang ai pi. Mdi ba ngashukran. Tentang u blai u pete. Kato kaba dukte kaba ai ardam li kala ai lot nomor kamdan shu te trai wong kala ai kaba bun tam em. Nomor kala ai hado benda dap shon. Kamdan shote ka ai lut baro kal ai do da dap shon.
Noi kini ki ba ai de ki lak pat. Nama dang pun tepok bang. Seki keluar lagi dang edon. Kalau ada ai lawan lagi. Try ong gajing ai jung ka breu. Kadai ka breu ka bala ai. Nado ka donot. Dap shan hakmat jong try. Amen. Tadi ta bangi le ke nam tau try ai ba hado benda dap shan. Anda kala dap. Kay baktin jublay ong ne. Anda habaki la pendap shan kumta. Dukhat papra gong anda kumta ula ong ki to tong menta to ra'ru ha unong sunsyar ka jing kawai. Te ki lawan lam te anda utau nong sunsyar ka jing kawai ulamat ya kata ka bala penlongwan bar tip nang do kalalong henrei kita ki syakri ki bala tong ya kata ka kilatip. Pi anda bala dap utrai ong kilit ai kan kampat kelawannya. Kadang dia tangka Jisu ang kili ai kan. Nanti syakri beting tapi ni pasal ilak kinya bidan dan depan lah kawan stay satit sebet. Stay kong wala awai ni. Jisu ki ai tangka Tak kebayaran lebih kata. Bading tahu try unum pak lah kabasuk ta. Upet jaga jingat begini. Kilong kum no ki kloy nam kloy. Namar kini kili ai ngat rai Kili ai da jaeng tu kin kena bi Jisu tu pau tai. Tai bu shong tai. Wong yang ngi ban pendap ini kra, wadin nang tau ong ngi bangin ai, tengi ai la ka ngim tep ha, tep utai. Ba kata ko awan ong FM sin pau trai le bet. Da jaeng kena utrai. Wong Jisu tu le amno. Na yang ba ong pastor. Bun gi brem ada penbaptis terus. Mana bang apa? Ni ong ti pastor te. La kena yang ngi te ngi mlalai ha. Kena ong Jisu. Wong Jisu tara masih ong gini, tapi ku aban dom wa judom yang adom Jisu. Mar Jisu ong yang aban ong tanga ong. Ong Jisu, dong wei. Jisu. Ku aban ong yang ni sngi mentai ke utrai ong le bet. Da jai kena utrai. Henry da pi gango kanum jai ke basnio. Amen. Kan jaban ban ka buram kan. Mar kini apa kilik the le. Ngam tarai syu fikin the da ba dolong su confident kita the kanyu ni kanyu. The mi da besau. Katu ko portray kat no ka jinglong nervous ka jung ka no ka jingkiman ka jinglong ka jokiram ta kimnut banong ehang to na marbalay di tamaki ti batip ya kata. Ko awdo fi da fi ko ngo utrai Pini ibe ta ya ka jingtiang ka jingim. Amen. Kawan gali ka bathiang, kawan gali ka penkala, nakata ka ka bamdan kala, na ka bamdan rong dan rob utrai penkelas ka badan rong bat ka bathiang. Amen. Ka jingim ka jungi ka bablat. Kajingim jungi ka bathli, kajingim jungi ka bamdan rong Rai mo ikungo utrai ngin kala. Amen. Tading ta ya ka ka utrai ong lebet. Marngiem hagaya ka jong trai. Kani ka ya jong jing pendap tu utrai la pendap dah. Takadaw na do buwan u Jisu. Na do buwan u Yohanes Jisu ka sedang ka ya ka tagi ski ki bakhat do kan. Ngiem hagi sngi ki bakhat do. Tading ta ba ong sngi ki bakhat do na do ka por jong trai plan kam dei ka babakla. Bun ki ong na do ka por Jisu na do apostol ko sngi bakhat do na do mentam khat do. Kadi ka ya de. Kadi ka ya ka bakhat do. Tading ta mendai ban ong ba mendai ka long kumju mentar ka long kumju markidon kini ki ya ka bangalabatai fi mentan. Nadu wa Adam hau Noah na Noah hau Abraham na Abraham hado David hado kataka jingsha ring marau nang ta hado kapor ka jong Yohanes tadeng tangi imenta hakaya ka jong trai tadeng tang kwa banong ifi ngidon hakaya jong kabala kelawan kaya ka jong Jisu kaya jong ka jing pendap mau trai ulah da pendap hakading pna wala penmi ulah ka jong ka snam ka jong But udadap ban sat ya kapap kacungi. Astunat menagani bari bam je kawai trai. Idan wi kong yung pastor. Asyim ya kata kajing kawai trai. Pila hikai sipang ukpu, pila hikai sipang kakuri. Yung adan jimpang rendang. IDM ya kata kakuri, ibam itu kupu let sayeng klampang syuk rendang jong Yung ladi dawai di kisnam kia. Pelang kadang kabar hagasnam ka jong trai. Amen. Tading ta mdai habang ibam itu kupu ngidi itu kuri busyong ketika dak bersabar. Kam dai gadak pleng, kam dai gadak. Haba pile ya kata kadon kabar ka jong blai. Kabar ban pen kia. Kabar ban pen kabar ban plat, kabar ban pen kala. Ya ka jingpang si ka jing kia ka jing sosi si ka jing kemen. Ketika wan ka ba ai
Ya kata ke jing tiang lamar ka kadika jutang ka ba thamai ka ba blay ya te ba ngi. Ya roi trai. Ngi im ha ka jutang ka ba thamai. Mde ya ka jutang ka ba rim, mar ka jutang ka ba rim ka dei bi ka an ka thau bai kum to ka pen e begini mo ki pop. Pile ka to ka ni ka pop mo, pile am to ka ni ka pop mo. Kamla ban pen im. Kalong theli ubre usno theli. Ha ba udang im ha ka an. Ri anda bu trai wan ra ka wan. Ka jing im ka jong o. Uai yala di ha ka ding phna ban long ka jing su spa yangi. Ba ding ta ka kala thiang ka. Namara ka tasban ka berim ki bam yau tau jur thang ki bam ka ta ka do thang. Ba ki bam ro tau kpu ba klam thiat. Ri ha ka testament ka ba thamai. Ki bam tang kpu ba klam thiat ba ki di da ka khuri ka ba thiang. Tadi tang idon ha ka jing khawai ha ka ne ka sngi ka ba manta. Ngidon ha ka ya jo ka jing khawai ba gi ap sunan ya ka ta ka jing khawai. Ka jing khawai jong khun lang brat ujang oblai bat ka balang. Amen. But mangi don in the process. Ngi mangi ngin selit kata ka jing khawai. Amen. Hai kani kata ka jing khawai ha kana gele ya hanrai ngin se don kata ka jing khawai ka ba shisha wa utrai. Hallelujah. Tadi tang ngidon ha ka jing khawai. Ngidon ha ka jing khawai. Ka jing em ka jongi. Pidan ba utrai nganget ka jing em ka nam dan jing sosi. Nganget ya kata. Marsul tu iladi. Pleng habala yo e ka bathiang na achi ben kthang. Amen. Habala yo ya kan ni. Kabala pen kala. Pleng mla asu ben li phai dien. Mar ngi la yo e ta ka bathiang tam. Mano ben li di pat e ka bathang. Tading ta katin ka jong blek dia thu. Hang ni ka ong ba utaw nong sanchar jo jing khawai mo. Wala khat e ka nong lek korem bol ong. Ha u. Ubriu baro. Ujubo ya ka wan ka ba bhaning kong hnrei anda kledi bha sai ka ba kham sneu me pat malateng kai ka wan ka ba bha hadu menta tading tam habang layo ya kata ka jingkman habang layo ya kata ka jingim habang layo ya ka jingpen kala kam dei ban sakut sa tahngi dei ban sam ya kataro. Amen. Sam bun sina banga yalap kum to ngi yalap nang ni teng yung tip kat no ban kala tip kat no unyo jingker khu teng utra yalap pe lap bet ripleng dangi la yo snow ya ka e ka bo bleu le em ka ajing kemen si sha phi ki ba pang ki yo khia ki sha te sha khom sto mtep shukran ka kran utra ong kran ka kran day bet kalong bet yo i be ka jing pen khia ka jing pen kala ka jong trai tading tang kwa no fi dade e hado ba pindan nang man kran ka tin chong blei Lada pidon i testimony barit. Taka daw belengi ai ya ka testimony ka jakang ni ba fin apply ka e ka ba try ule. Mar ka dei ka ba khndiat ka ba bleu la le. Ba ka tu ka khndiat ka jong pi ka ba pi don em kan kata e ka ba bon. Amen. Compare pi nang kat no. Compare pi la long kat no. Hendrai tang lada pidon tang itai testimony ro am ka jing em ka jong pi ka dei ka khubor ka ba krau tam. Tading ta lada nga le jing le teng teng kom tu ngam ji alap yu Jisu. Ngelap e ka e bu Jisu la le nga. Bar ka tam kim la ban deny the. Mar bela amat hidala dia kita kum no pi batai start ong ala amat tata shu batai be Jisu kum nam tal klempat mat dem kino bi ta bi se bi ngai ri la pi ong wo trai u Jisu ngala long kum tang la ja kum ta u Jisu wan bo Jisu ta u Jisu pelai u Jisu pun kia ole kambam dan bela bendina ya kata. Amen. Tadi the best message pila ban ash ke pertai ka David ka jing flash man sim ka jong fi ka testimony ka jong fi la da pim pat don testimony ka jing ka jong fi doai u blem le kam ba jing jong fi. Amen. Unan kran ni fi unle da ka e ha fi ta da ngasungutanat haba kiwan ki jing ha ka jing em namar leng ba kata ka jing em ba pinyo i ka bor ka jong blai ya ka ba pinyo ban flash fang u Jisu. Amen. Ta da don pening jong fi ya pening jing ong I sure ngai ông beri ngakap ni beri ông ai sure nama ngatip utrai em haba nang he kata ke jing em nang he ro ka testimony kanang subang si ka story jong ka testimony. Amen. La simulum malab pang biong kli utrai pun khia nge tali dong ngapang kansar utrai pun khia subang tading tang snungu bakal banang ka jing tenju lane kita jing giwan kinang he biang bai ya ro bi utrai nama utrai o nam sa e pi hang ta ma udan man le ki kamba ka jing em jofi mde pa ban ha pa ka jing bi wan pim ong ken sedang ban ai ngu ta ko mo pi ko mo Paul usilas ki sedang man rai ban rai o ai ya ro be utrai
kat banang tof kat ta finang i kata ka testimony jong pi kan long ka crowd dan ta khin jong blai ke thu bau ni ula khat bau la kli ya to trayeng ong de baro te ki bu shwai ka ba bha ning kong re hadien ki sa ai da ka ba sneo tang ma pi yang ni pi ai shwa kata ka ba kham duna ba pi ai pat ya ka ba bha tam hadien nga kwa ba nong ye fi ka par thei ke si le am ta si ai shwa ba sa ai pat ya ka ba sa hadien re ngi pat ka ba nginang ya cheu trai am nginang ai ka ba kham bha si sio amen le si ngidang shakri U Trai ngidang stang im pat sung thu so tha on re ka ba nang ya to ai ba nginang krao U Trai ba kata ka ba kut ga jingim ga jungi am bu trai pe ngi un ong bi ngi well done you faithful servant ba me u shakri u ba to ai ba bangin long ya kata ka ba khat do ya ka bangin ya shamba U Trai ong ba me u shakri u ba plan ka ni ka ba khat do jong me ka dei ka ba bangtam mar malai yai ne ha do ka ba kut ba me malai plai nga ha do ka ba kut plan kata ka jingai ne ka jong me ha do ba kut ka dei ka ba thiang tam bat ka ba tam to ai ba kan long kom ta ro ka jing im jungi we bi we amen kamen toy ngi man shu shit man ta ngi shakri blai kam nang yai benang down battery da yo phai dien nan kamen toy ri to ai bang nang yai na ka sngi ban yai ne how try hadu ka bakut bakata ka bakut kan long sha ka ba thiang tam ma khmat jong blai kambo Jisu U ya kata ka ba bahatam ka bakut do to ai kata ka bakut tam ka jong ir kan long ka ba bahatam nam tau try amen ngim tip U Trai wan lano today ta ai ba man laga sngi kata ka ji shakri ga jungi U Trai ai ba kan lang kham bha shi shu ai ba nginang IT shi shu ai ba nginang la ban shakri shi shu U Trai la ngi don jing duna ga ji im jingi persyang ban pen bet U Trai ya rap nga bangan bet banang bet nang pen khot ya ladi nang pen janai ya ladi ku Trai wong ku bo pa janga long ba janai to long pi janai U Trai ngam pat janai try please pen janai se nga penjana ngadon kani junduna ngadon ni junda ngadon kani try ngam kwa ban sa kum ju try penjana yang mga kwa ban long the best wine mga kwa ban long sya kata ka wan ka ba khat do ka ba thiang tam na khmat jong me beto ai ban ngin long kum ta nganget pi wan na ka por pi snap ik thin jo blai na ka por nganget U Trai unang pan khot ya pi U Trai unang pan chat bor ya pi U Trai unang penjana pi mar ka thin ka jong blai ka ong tiu blai ka jinga ei baro ubala khat ya pi sya kata ka buram bam jukut jong u hau Chris unda pilai syak shitam kendiat por mauhi kan unda penjana ya pi unda pen scam ya pi unda pen chat bor ya pi amen U Trai lakat ingi ya syak shitam kendiat por ka bagi na perthai ya syak lam top trai na inda ka bagi nang ya syak bleng u blai ayo ingi u blai abang ya syak mau unang penjana yangi nginang janai malakas ngi nginang long ki ba scam shu malagas ngi lamar kat banang yang hau trai nginang ngam jeliu te ha kata ka jingat nginang scam nang jeliu nang scam badom te kata kat banginang ya ki sngi nginang long ki balapen chat bor ban nganget la pi pe youtube pen heksa mo mde ulet chi sngi heksa no plajui beli cha gym matarai kho ba sing snap sudah lai la shai la heksa to fi tu tentang kon beriu trai ba pom da kal te la ban long beriu mla ban long kumta kum ju aga jing shakri ba kan jaman sim shimiet u beriu unom la ban kala hilat chilat yai tista yai minot man la ka sngi deng ta u trai no pen chat bor fi badeng ta to ai ha ka sngi ka bangi yang khmat jong trai kan long ka sngi ka u trai nong bha me u shakri bo bha pi dei ka wan ka ba hatam la ka banta jonga Try and kerkuya pi kani kapo. Trang yame ngakwatang yame shinyana atra yok pendan try nga kwatang
Habau Jisu uladan hatu kai jingkhawai Nongkhryiem hakana Galilea kato ko yeng kam simla yo I kata ka jingle ran kalai ipenman ya ka kamba ka jong Jesus Christ hai bula pen kala ya ko syakawan makum juru habau Jesus Christ don ka jim ka jongi nginomi I ya kata ka jingle ran Rai try umpunan buram ya ka jim ka jongi habau try don ka jim ka jongi ni kermen how try ya kamilinti now try mau day uni try bukerku day uni try bupendap ha ka jim ka jongi kali tamang chuya ine bu try no penjana shu ya ka jim ka jonga ba jofi ngilai lang ne ka po man duai nam ta jofi we pi we pajing bhabna nglam khoi ka teng ka jomi wan khma ka jomi ne por teng Jesus Christ no pnim ji try ngi ai ngu ko try yang ne ka htien ka jomi ko try Jesus mangi tep ko try Jesus haba me medan ko try hang ta ka ka kamba ko try haba me medan ko try hang ta ka ka jinkerman ko try kum ki khon ki jomi ko try Jesus ngi tep ko try ngi mi I ko try ka jingle ran mangi upkerman ko try hamme ko try kum ka htien ko jomi ko try Jesus ko ong ko try kitab upkerman hamme ko try Jesus ki nom le ran bu kho bar ngi ngai ko try ka jinkerman ka jongi ko try ka dei na me ko try Jesus but try ngi duai ko try Jesus akan ka sngi ko try Jesus bani me ko try nang kerku ni me ko try nang pendap ko try Jesus ya GM ko try jogni khon ki jomi ko try Jesus mar try bani me ko try blas dang try ka ta jingle ba bha ko try Jesus bagang em penjana ko try haru ta ka jingwan ka jomi ko try Jesus bangi ko try ki bla priang ko try ya ka kerteng ka jomi ko try bangi la priang ko try ya mi hapok ka GM ka jongi ko try nginang ya ko try ka jinglong janai ko try hey ba me ko try Jesus menyalam ya ka GM ka jongi ko try hey ba me ko try men shong ko try hapok ka GM ka jongi men yolot ko try Jesus yangi ko try ba ka GM ka jongi ko try ka GM ban syakri ko try man pen subha ko try ya ka kerteng ka jomi ko try Jesus bagi laban ya ko try hakata ka jinjam ka jomi ko try Jesus bagi laban em ko try kumba me em ko try bagi laban ya ko try kumba me la ya ko try Jesus par try ngi ko try Jesus man ngi lamingi ko try na ka we kalanti ko we ko try na ka jinglong janai ko try ka jinglong janai ko try Jesus bagi laban pen subha ko try met ban sim ko try Jesus ya ka kerteng ka jomi ko try Jesus bagi duai ko try bagi me ko try Jesus ublay ko try hakata ka jim ka jongi ko try bagi ngai ko try Jesus man ka khti ka jomi ko try ka long honor ka jim jini khon ka jomi ko try Jesus bagi ngai ko try man pen I ko try ya ka buram ka jomi bari ka kamba ka jomi ko try ha ka jim ka jongi we pi we ko try ina pan kini dam kini baro thing Jesus Christ belong no pen jingi amen ngai sha ka ni ka htien ka long sha ka jing ku ha ka jim ka jofi ba ha ba try udon hang ta ka don ka kamba ha ka jim ka jong fi abo try don ha ka jim ka jong fi fini ka kamba ka jong try fini ka buram ka jong try ha ka jim ka jong fi yo don na pareng jong fi ka ni ka sngi filang kwa shu ka jing slok ne filang kwa I ka jing duai pila ban phone ki number ba fi to screen ki jong fi ne filang ban kan do ngi shini ka office jong ka Potternet ka ba na po apa Nongthymmai Nongkhryiem the tat ur ngi sham ya pat hoi ka sngi u blay ka jing sok unar kala ma fi baro amen